Na ka bynta ki video ha kylleng ka pyrthei, subscribe ïa u Pyllait Naphang bad like, share ïa ki video jong kane ka channel. Sei u nongtuh da ka eit na patlun ban kawang ïa kiba bat ïa u. Jur ki kam shyrkhei jong ki nongtuh ha kine ki sngi. Ki nongtuh mynta ki la shalak bad ki la stad buit bha. Ta ka daw ngi dei ban husiar bha haba ngi ïaid ngi ïeng bad haba ngi trei ngi ktah. Dang mynnin ka 6 tarik u Jylliew 2025, uwei u nongtuh uba dei u bar jylla u la wan tuh kwai ha Ïewduh. Bad ha ka por ba ïa bat ki nongshong ïew, u la sei da ka eit na patlun jong u ban pyntieng pynsmiej ïa kiba bat ïa u. Kumta une u nongtuh u la ïuh phet suk namar ka la pynkynjing bad pynsmiej ïa kiba bat ïa u, namar u la sei bad kawang da ka eit. Dang ha kine ki sngi ba la dep ruh, ka la jia kawei ka jingshah thombor jong ki arngut ki shipara ha ki nongtuh, kaba la jia ha Mawlai Nongkwar. Kine ki nongtuh ki la wan tuh tiar da ka local taxi ha kawei ka karkhana kali, bad ki arngut ki shipara pat, haba ki la ïohi ïa ki nongtuh, ki la mih ban kem ïa ki nongtuh. Hynrei ha ka jingïaleh bad ki nongtuh, ki arngut ki shipara ki la shah dung da ka tari. Uwei na kine ki shipara u la shah dung na ka lbong, bad uwei pat u la shah dung ha ka kti. Kine ki arngut ki shipara ki la mynsaw jur bad la pynkit noh wut wut sha Robert Hospital. Ki nongtuh ki la don arngut, hynrei da ka jingïakhun jong ki arngut ki shipara, ki la ïoh ban bat ïa uwei u nongtuh uba la tip kyrteng kum u Debarlang Kharmusolmar. Bad ki pulit ki la kem ïa une u nongtuh, bad ki dang thwet ruh ban ïoh kem sa ïa uwei u nongtuh uba la don kti ha kane ka kam dung briew bad ka kam tuh.